rồi try sẽ xin bắt ngài có beli pi barok khói ha kerteng ke khói ke badan portam ko jong jisu tekeni ke de dawai khiad ha ke dor si spa arpo pin yo ke ni ke dawai khiad te ban penen kam ni ke ni ke dawai khiad te ke ni ke sbo dawai ke ni ke bay rap ha te de pi klong tôi ke ni ke sbo dawai iti pniang ai ta kan diat kan soi wat ju ai bun re na marba ketika pniang ka de ban tap pe ke ni ke sbo dawai knang ba ke ni ka dawai ka nam do re ken te ke ni ke dawai khiad ke rap nam ta u khiad nam ta ki knyang ba mi chamet chapat te ke ni ka rap ha te phila man penen kam da khluj ding ru ka rap da mi nyang ding ru ka rap te yo le se yo don ki badang wan thamai ha channel ke jongi yo le se phim tip ni ai ki dawai ayu ti ni ai ki dawai files ru tang ba hap ong shuwa hisngi shuwa phi hap ong te menta na mat pran phila ban yo free u jing di la da phi thiet ya u powder yong te la da phi sa shegi shnong ki bajingai yo ban le no e ke jing le jo phi pha message chinga kumen tadamit da phi mut le chim kum la shai phi la ai kerteng jong phi te phi la yo bet ken ni ka tu ka tiar ka phi don kam han re phi sa se jingai phi shui le thien te la lut te la le no am phi ka por te phi pha message lupa ka nyanga shwa phin le kum phi mut chim kum la shai ong lupa menta don ki ba ong lupa hi te yo nga la klet te tang shpang te ong kum por pra ba ji ka de ka por ba lum tiar mangi te kumun ila pha ka la shai tingi don ka sabon sai khamat ka babes kong pnyang yu li ru ka babes te ka dawai jak tha ka dawai pangmat ka dawai pen mi snyo ka dawai pen sange jing hap snyo te tamara ta ikum pnyang yu li hap e no ikitu ki rong chemical hap nai phot chure phi hap ban yai sha te da penden kambe ikini ki shampoo jongi hi lani ki sabon pat kini ko pnyang yu li powder yong ba u hena bu jing di te kamot koloi bah ken de shisnem la kia ba ji ni mau snyo jonga ulai rap ha ki don ki bata tang shibilor arbilor ki ong ba kami rap re te shibilor arbilor te pat khia hi re na mar nga la ta hi nom no nyo prabilor te la khia ba hi snyo jonga te ken de ida ka khma la jong pin itho te nga na lor nga pen kam ber ki tu ki jing di par khwal o ki tu ki jing dan kam par khwal te ni ujing di namot pran pan clearian phi la ban yo free la da thit ya u powder yong te u number phone jongi u dei pra ar san pra non ar nyo sao te ki bra wan thmai ka ni channel nga kun tu ru ye phi ta da phi kwa ban ya na kalan ti ban i tho kham ha yo play pet ki ji kai ki ban ju like na por ba ai ji kai shapang ka tin ka jong play te puli bible da pun kam kan no lai lan nong ha ka shisngi pentre kam ru te kan wan ra ka jing kur khu shikin ta pi kam be ban ruai bat steng kan ta pi kam be ban ruai te le ban pen sngom ha yo play te la da ja ka ek pas niu ma kana ha ka ni ka prathai u play ye phi te unda sumar ben kanam dan kan no ka jing ja ka pas niu ka ye ka sem ka jong phi lawan ki jing ka jing le kin dai tang ki jing ten jo hari pen job pet kumba ki babon ki shakri ki jong try ki job ken te uble ke jing suk ni ban kur khui phi par khoi te ni ke de dawai khiad ni ke de dawai khiad te hakador shis pa arpo te hang ni ngala bo bat ke ni ka number phone jonga hari phin tan kam su ban phone namal bele namal ba ngala de patai ken nu ban ta ya ke ni ke dawai khiad tak bede ni sebut dawai pelan dek kentu hai tu i jakai bami khan te ken ko ompniang wat ju pelut re na bakan nam sniu re kan ka dawai ken te na kan ta ka burom ublai ya ro itra